snem 2010 la lap ïa u computer virus ha ki phew hajar tylli ki control system kiba la pynïaid ïa ki factories, ki power plant bad ki nuclear reactor ha shi tyllup ka pyrthei. Une u virus u kham khlaiñ arphew shah ïa ki virus ba la ju lap baroh shi katta. Une u virus u lah ban pynjulor ïa ki oil pipeline, u lah ban pynduh ïa ki water treatment plant lymne power grids. Ïa une u virus la tip ruh kum u Stuxnet. Ha u snem 2010, ki inspector na ka International Atomic Energy Agency ki la leit ban jurip ïa ki Natanz Uranium Enrichment Plant ha Iraq. Ki la shem ba da ki spah tylli ki machine kiba la pynjulor da lade ïa lade hi. Kane ka la wanrah ïa ka jinglyngngoh bad dymbuit wat ïa ki stad ki jhat, ki technicians bad ki engineers kiba la trei ha site. Hynrei ha kaba khadduh ki shem ba baroh kine ki jingjulor ki dei kiba la wan lyngba na u virus Stuxnet. Une u virus u kham pher namar um long kum kiwei pat kiba dang donkam ban install ïa ki trusted certificate lymne wat ïa ki security threat ruh kim lah ban detect ïa u. Ïa une u virus la suba ba la shna da ka United States of America. Shuh shuh la ong ba tang ka ri kaba riewspah kaba lah ban shna kum ïa une u virus. Namar ban leh ïa kane donkam ban pynlut da ki million ryngkat bad ki briew ne ki hacker kiba tbit tam ha kane ka kam. Shuh shuh la ong ba une u virus u target ïa ki software programmable logic controllers ba la ju tip kum ki PLCs. Ki PLCs ki dei ki computer kiba rit kiba ju pyndonkam bha ha ki factories, ki industries lyngba jong ki control kum ïa ki water pump, water plant, ki nuclear refining bad kiwei kiwei. Lada ïoh ban hack ïa ki PLC, lah ruh ban pynkhyllem wat ïa ka ri hi baroh kawei khlem siat wat tang shi kuli. Ka don ka jingong ba u Stuxnet u dei tang ka jingsdang ban test ïa ka Iran halor ki kam nuclear jong ka ha kito ki snem ba la dep. Hynrei kumba ka long mynta lei, la bna sa ïa uta u virus ba la tip kyrteng kum u Nitrosius. Une lei ki ong ba u kham shyrkhei shuh shuh. Ïa une u virus la design kyrpang ban pyndonkam pyrshah ïa ka Iran infrastructure. Une u virus u lah ban pynlamwir ïa ka air defenses jong ka Iran, power grid, transportation, ki bank financial system. Bad kane kam ktah shuh tang ïa ki shipai. Katkum ki former intelligence la bna ba une u virus u la dep don lypa hapoh ka Iran infrastructure bad sa shu ap sa tang ïa ka jingbthah ne ka order ban pyntreikam. Ka don ka ktien kaba ong ba ïa ka thma bah kaba lai yn ïakhun lyngba ka cyberspace. Hynrei kumba ka long mynta la ïohi ba kane ka thma la dep sdang lypa kaba la ïakhun tiang shi tiang hapdeng ki ri ba khlaiñ bor kum ka United States, Iran, China, UK, Russia bad North Korea. Kham hashwa ngi dang dep ïakren shaphang ka thma jong ki tup ki man, ki jingther namding, ki liengsuiñ ïapom bad kumta ter ter. Hynrei ngi ïohi ba bun ki ri ka pyrthei ba wat ka United Nation ka pyrshah ding shi ding, dang shi dang ïa kane ka thma kaba lah ban poi shaduh u pud jong ka thma bah kaba lai. Namar kata, i kumba ka Israel kan ym ïaleh shuh da ka thma jong ki tup ki man ha kane ka kynti, hynrei da ka thma sop sop napoh ba la tip kum ka cyber war.